Te kumno paralok ba ïeit, sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi baroh sha kane ka YouTube channel jong nga, ka Jingtip Technology. Bad ha kane ka sngi paralok ba ïeit, nga kwah ban hikai ïa phi kane kawei ka trick ba kumno ba phi lah ban kamai pisa ba phi thied ki tiar ki tar online, ki jaiñ, kat kiba dei ki tiar napoh Amazon ne Flipkart ne Myntra ne Ajio ne kiei kiei ki e-commerce sites. Te ale ngan hikai ïa phi. Nyngkong duh phi dei ban leit hapoh jong une u app mo. Une u app ngan sa buh ka link jong u hapoh description. Phi lah ban download ïa u bad sa sign up. Te phi lah sign up, kan sa long ka account jong phi, te phin sa ïoh. Te phi lah ban i kane ka account jong nga. Nga la don bad ka profit ba nga kamai shi 366.4 tyngka. Katu ka profit ba nga la kamai. Hynrei ngam ju kham thied tiar shuh la ar snem ei ei. Te nangta ka daw ym da kham bun than ki profit ma. Hynrei ym dei kum mynshuwa. Te phi lah ban i kine ki dei ki partners ma ba don hangne, kum ka Myntra. Myntra phin ïoh three times profit, ka mut 13.5% profit. Ka Nykaa lei phin ïoh, Nykaa phin ïoh 105 tyngka profit. Ka Apple.in phin ïoh 4.5% profit. Ka Amazon phin ïoh 5% profit. Ka Flipkart phin ïoh 10.5% profit. Te nga mynta nga mut ban thied tiar napoh Flipkart. Phi lah ban i kine kiwei kiwei ki websites ruh ki don hangne. Kum ka H&M, kito ba ju thied jaiñ mo na H&M, Make My Trip, Jockey, Lenskart, Boat, Noise. Bun bha kine ki website hangne mo. Phi lah ban wan, phi lah ban peit hi da lade. Katno percent profit ki ai, kum ka Flipkart ki ai 10.5%, te ngin ïa leit mynta 10 point hangne Flipkart mo. Phi lah ban i, don't forget about cashback rules and advice. Ka dei kane ka rules kumno ban claim ïa ka cashback. Phi lah ban i hangne average waiting time for cashback 55 days. Ka lah ban bam haduh 55 sngi ruh ban ïa kane ka profit mo, lane ka cashback. The maximum waiting time for cashback 90 days. Ka mut da ka la confirm ka profit jong phi, kan sa wan hapoh account jong phi, hynrei kan ym pat confirm re hapoh 90 sngi. Da la tam na ka mut da la dep hapoh 90 sngi kan sa confirm. Mut thik 90 sngi. Namar shu buh don kiba ju order tiar, ki return ïa ka tiar. Te katu ka profit kin ym ïoh namar ki la return, te pisa ruh ki la ïoh biang namar. Te ka long kumta kein. Phi lah ban i hangne information and conditions. Na ki TV ei phin ïoh 4.2% profit. Na ka fashion phin ïoh 10.5% kum ki jaiñ ki ei. Te ki new clients ruh phin ïoh 10.5% profit. Kiba dang use thymmai kin sa ïoh profit kham bun namar ki dang wan nyngkong te mo. Te ngin ïa leit hangne go to store. Phi lah ban i ka la leit hangne go to store. Kan load shipang te ngin la poi hapoh Flipkart. Te ngin ïa log in shuwa ïa ka account jong ngi hangne. Nai continue. Te ngin dang ap ban poi OTP. Te ngin sa type ïa OTP hangne, da u la wan OTP. Te OTP u la poi. Lah ban i, te ngin ïa verify. Te ka la long kumtu. Te nga kwah ban thied kane kawei ka sweater. Te ngan sa type hangne, oh, kane ka la don Freak sweater. Nga la search mynta shipang, ka dei kane Freak sweater. Kane nga kwah ban thied, ka long kum high neck mo. Mynta por ka jam te kan ïahap bha, phi lah ban i. Te ka dor jong ka dei 399 tyngka. Te kan deliver ha 7 tarik, kan dei free delivery. Te nga kwah ban jied ka size small. Te ngan order na mynta namar nga kwah ïa kane. Te ngan leit hangne buy now mo. Te ngan leit ha buy now. Te nga kwah ban change ïa ka delivery address. Nga kwah ban ai da kawei delivery address, ngan ai hangne deliver here. Te phi lah ban i hangne ki la thoh. Nga la ai ïa kane, kane phi lah ban i Freak Solid High Neck Casual. Ka dei 399 tyngka. Te ngin ïoh free delivery ruh. Te phi lah ban i ka discount ki la thoh hangto, 600 tyngka ïoh discount. Te ngin ïa continue noh ïa kane ma. Ïa kane jrong ki la thoh activated te, ka mut katu ka cashback 10.5% ka la activated ma. Te ngin ïa leh da ka cash on delivery. Due to handling cost, a normal fee of rupees 5 will be charged for orders placed using this option. Te ngin ïa peit shu don gift card, ym don re. Te 399, te ngin ïa siew bad 5 tyngka ma. Te ngin ai beit da cash on delivery. 404 tyngka ka mut ngin hap siew, phi lah ban ïohi. 5 tyngka ka by delivery. Te ngin ïa place noh ïa kane order. 993, ngin ai confirm order. Te phi lah ban ïohi paralok tang kumtu. Nga la thied ïa kane, ïa la thoh order place. Ye, you want a scratch card. Ngin ïa peit ka ïa kane ka scratch card ba ngan jop. Oh, kine ki ïa. Te phi lah ban ïohi tang kumtu, nga la ïa. Nga la order ma. Te ngin ïa cancel noh. Would you like to leave? Ngan ai yes. Te phi lah ban peit. Tu, ngin lah ban wan hangne hapoh profile account ma. Te ngin leh hangne my cashback. Te ngin peit my orders ma. Kane mynshuwa ba nga kamai teng, ba nga thied na Mamaearth, te ba nga thied na Flipkart ruh. Te kan sa bam por khyndiat sngi ba kan wan katu ka profit. Te phi lah ban ïohi tang kumtu, phi lah ban kamai pisa haba phi thied tiar online. Te ngan sa pyni ïa phi da ka la poi ka profit. Mynta ka dei 20 tarik. Te ngan sa pyni ïa phi kano ka sngi kane ka profit jong nga kan sa wan hangne ma. Te phi lah ban ïohi paralok, hapoh 24 kynta hi kane ka profit jong nga ka la wan. Kane the new cashback is pending 30.90 rupees. Ka dei kane katu ka Hynek ba nga thied ma napoh Flipkart. Nga ïoh 30 tyngka ma, namar 10% ma profit. Te nga ïoh 30 tyngka na tu wei. Phi lah ban leit hangne ruh, leit hangne. Phi lah ban ïohi ka dei kane. Kane order jong, order in Flipkart. 30.9 rupees. Te tang kumtu paralok, tang ba kan bam por ba kan confirm namar shu buh da nga thied ïa katu ka product, nga cancel pat kan ym confirm re. Ka mut kan sa deduct biang kein hadien. Shu buh da nga return biang ïa katu ka tiar ma. Te kumne kein phi lah ban kamai khyndiat pa khyndiat haba phi thied tiar online ma. Lyngba kane ka app, te nga lah ban buh ïa ka link jong kane ka app hapoh description jong nga, phi lah ban leh kumne da phi thied tiar online, phi lah ban kamai khyndiat pa khyndiat. Da hadien da phi kwah ban tip kumno ban transfer shapoh ka account jong phi, bank account jong phi, sa ong ïa nga hapoh comments, ngan sa shna kata ka video, ngan sa pyni ïa phi iwei pa iwei kumno phin leh ïa kata. Te khublei shibun ba phi la peit ïa kane ka video jong nga, sngewbha ban like, share bad subscribe.